Tang mar shu mih u Neymar Jr ha madan, sawa ka sur ki nongkyrshan ka Santos, Neymar, Neymar, ole, ole, ole. Bad ka shim por tang 25 minit ïa u Neymar Jr ban ïoh thep kol na ka bynta ka Santos mynta ka step ha ka jingïalehkai ha ka Brazilian Serie A. Kaba la urlong shisha ka jingkren jong u Neymar Jr ba wat la u don ha ka jingmynsaw un len lade ban ïarap ïa ka Santos kaba don haduh ka kyrdan kaba 17. Ha kaba mynta ka step ka la kiew pat sha ka kyrdan kaba 15. Kumta ruh pynlip noh ka Santos ïa ka Sport Club do Recife mynta ka step da lai la not kol. Bad don jingkyrmen ba u Neymar Jr un dang lah ban ïalehkai na ka bynta ka Santos ha ki jingïalehkai kiban dang wan, kata arsien ïalehkai mynta u bnai December. Bad wat ha ka World Cup 2026. Shuwa ban sdang ka jingïalehkai ha ka Brazilian Serie A ha kine khyndai sngi ba la dep, ka la mih ka khubor ba u Neymar Jr u la ngat biang ha ka jingmynsaw, kaba u la hap ban shong thait kham slem haduh ba kut u snem 2025. Kata ka mut un ym lah shuh ban mih madan ha kine ki arsien laisien ïalehkai na ka bynta ka Santos. Bad haduh ba u Neymar Jr u donkam ruh ban hap ban phah puit, ban phah sumar, ban shim por kham slem. Kaba la pyndiaw mynsiem ïa kiba ïeit bad kyrshan ïa u Neymar Jr bad khamtam shuwa u snem jong ka World Cup. Hynrei u Neymar Jr u la kyntait ban leh ïa kata, u la rai ban len lade ban ïarap ïa ka Santos wat hapdeng ka jingmynsaw. Kumta ruh ka la urlong shisha mynta ka step, namar dei u Neymar Jr uba la ïoh ban thep kol nyngkong na ka bynta ka Santos ha ka minit kaba 25. Nangta lyngba ka un kol jong u Lucas ha ka minit kaba 36, bad lyngba u Joe Schmidt ha ka minit kaba 67, ïa kaba la assist da u Neymar Jr. Kumta shi kol bad kawei ka assist ïoh u Neymar Jr mynta ka step na ka bynta ka Santos, bad sa arsien ïalehkai ka dang sah, kata ha ka 4 tarik December bad ha ka 8 tarik December. Arsien ïalehkai ki dang sah ha ki jingïalehkai ka Brazilian Serie A. Khublei shibun.